Jaintia Photographers and Videographer Association JPVA kalapun benabakan penlong ya ka Jaintia Photo and Video Fest arja arpureo kaban sedang naduk ka arpau trik bat arpawai trik nailar hachut waku indoor hall Juwai. President Jomanson and Pasa layathu bakading tungu jong ka jinga kom kalong banwan ra langi kinong shondur kinong ringdur kinong drodur kinong tem bat kinoshna plim hakajuk rensan ban penpau pertei ya ki kambat kisam ki pong jongki. Ula pentib bakasong pisa na kabenta ka jinga ko optiondur first prize kalong shpo wajar tingka, second prize Henry wajar tingka, but third prize sa wajar tingka. Kat bana kabenta ka jinga ko ringdur ne video competition ka first prize katsan hajar tingka, second prize nyo wajar tingka, but third prize sa wajar tingka. Nagaliang yung JPVA, kuwa open tipid ba, wah hagkat kandi tarik arpaw, wag arpaw witrik yung new banay August, daw ka Jaintia Photo and Video Fest, ko manhini hajwai. Kachwaw poy chagata ka festival, kuwa open tip ipi igi kita ki JPVA, JPVA to ki Jaintia Photographers and Videographers Association, yakni ka association na sedang ika hini hajwai, house nam arjar arpawsan. Tagajing temu yung kanik association to yaw wanra ikjing teli haperdi ginong chondor QM hagni ka rilom Jaintia yung both east and west kawarwan to yo ikjing hirap dew langi hagajuk dan hi ka kamera kamong no apte te kajing segawile kajing temu yung ka to yo hirap yigi witiwan ki kana kanro kalot QM interest hagni kalen chondor kalen rin video yung kau datip ibu to kani kalen yong ile to man ka kuwi na kita kilat kamai yo ki yo kan kini ki perlok kanro kulut yong katu upatai wanepi Jepang kani ke Jaintia Photo and Video Fest 2026 yo siang thui waro yo batai ka haikitin kasi ya kani ke Jaintia Photo and Video Fest ke bangimut pan pelong ha ka khat khandai arpau bat arpau trik jong liu banai August arja arpun riu ngin pelongi ka hang neha chutwuku indoor hall hajawai kajing temu jong kene ka festival jongi kade banwonra ya ki nong shondor bat ki nong ring video ki badon keleng jong kene ka stage jongi bangin ya celebrate lang ha kene ka festival kumshi benta jong kene ka festival ro ngin don ya ki competition jong ka video bat foto ha kama ngin ailat ya kini ki perlok jongi ki bedon hakaleng jong kini ka keri jongi keri mekalia jongi bangin cibenta ban pen ka talen ka sab jongki hakaleng ki shondur but hagani competition kindon ro ki prize ki beper kaweni jing temu jong kini ka festival kalong ban promote ya ka tourism hagani ka than jongi langba kini kidur kidar bat ki video bat kum jo ro kalong ro kum ka awareness program ya kibreu kiba shimbenta hakane ka festival kawairo nagijing tumu jong kane ka festival kalong ban ai jihi kai shapang kumno ban shondor kuno ban ring video kumno ban padon kam ya ki kamera ki beper ban langba jong kane jihi kai ba kinong shimbenta kinyo kala ro ban play lenti haba kumno pan yo kam yo jam daga pasondor bat kabaring video hagani ka festival kumbangi yo jingtim na Kalengi district in Sawan Shimenta nang taru don ila invite yaki school bat colleges don ru kiba nabar kum ki company Nikon Canon Lumix kin Sawan ban ai training ni workshop hagani ka festival jongi badru kin ai ya ka free servicing cibenta jong kani ka festival haga khat khandai tarik ngin celebrate ya ka wall photography day da ka bangila penlong ya ka bike rally ngin sedang hakapor khadwai bijim step nantai na lat kiang namba college nangta ngin yai saudong kachnong juai ngin penkut pan ha chudwaku indoor hall ngin penlong ru ya ka program kaberit cibenta bandrke ya ka wall photography day haka arpau trikpan
kabelong ro kesengi baar ngin don program ha kapor lai beje ha kabang ngin don yak opening ceremony jong ka Jaintia Photo and Video Fest 2026 nalor jong kini kidon ki program go prepare kung ko video screening ha kabang ngin pen i yak video jong ka competition but kumjo ro ya kinu ki bakwa pen i ya di production house ki bakwa pen i ya ki video jong ki ha ka kesengi kan don ro ki games ki quiz hagba ki bawan chingni ke festival kila ban chibenta bad ha bakhado jong kande ke sngi apho tarik kandon ke musical performance bagasngi bakhado pan kabalong rok apho wai tarik jong upanai august ngin sedang ki program ha kapor khandai beje ben stem ha kabang indon ki program kum ke workshop ke prize distribution ke video screening ki art display ke camera servicing but ki stall ki prepare Syok bakut jong program ngindon yung musical evening ha kabang inyo yiginok shibenta ya kini ka musical evening kum kiban prepare giban ka rilom kasi Jaintia jongi Kamjo hagani kesengi ro konsedon ya ka photo exhibition ki art display ban kinu ki ba dan kamera ro kila ban wanra hagani kesengi nomor konsedon ya ka kamera free camera servicing ban nolor kata konsedon ya ki food stall prepare the chwapun kuda kwa akut sia bahai pi ki perlok ki wm chajan chajangai ya 1p cha kani ka program ga yong i dan ni ka festival ga yong i ko man ha ka art ka khande art pau witring khnang wa yo yo pi ya ka jing mentoy ki wadi i depan khare i na mata yong pi te le de man pi ki bru ki wom em ha kani ka interest yo chondor yo rin video le yp1 ne bhag stall bam le mg ki yo pi pe ki stall ki prepare ya ka competition kwa open tip ba wa dara sngi ya ka last date yang ka competition cha ka khanru tarik menawa pra kamte giwon ki wa kwa uchimenta ye uchimenta hagani ka competition yang i photo and video competition cha ka last date uman ga hado khanru tarik menawa pra arjar arhunru